ngako ban Plie no kawi ke gym hapo Umden namar ba sati Umden gym ban ai training khamdam ngati babun hi ki kana ki long ki ba klan ki don ki kata ka sap ka phong henry Umden jaka training e te kim don jaka ye te ngakarpat ya MLA nani MDC bat ki mon sabha ki bakolai banyarang mako aba pin yarap lem yanga bangan sedang ok gym bangan yo ai training lem ya ki wairu ki badan sap dan phong